Jodoh kisan lagi. Sosok kejadian kuliah Asia. Sasisian kami kaya Asia. Panadui ba islehin ibalalong kum sipara hagajik lo riboy ngajukon ide baham ngajuk OMDC badan buro yo kene kende kin kumyaki na jaka basyo kene sabro te kumye shubun ba ya biro ya lang tahang ni ibani padas sejun angin apo kamadan ibadon sakmat sadien sakadiang sak Semua insentif di dunia ini. Nagatik sa ukiyani na banyak rin. Isa Pak kami bantay na kam asyaman siya 2006 dengan bakla langsung kum babaro ya ki asya sila pelong datang kum kici syupe po hak ba makiki use na kila ada ban use ki choro ya ki ni spusi bangin di kata na marwat na kublisyo kita ginong 3 months nga pa kahapo ka National Health Mission ngangit pat bakajing 3 sitom kajong pi kalong kadak kajing sikri kababulay lapan set pi kajing pendap ya ka kamram kajong pi kamday tan tangga kamram ka pendap ka pendap ya ka kamram kabaka sorka kalapan set ya pi hendray nengkong kadai ka kamram kababulay upu ya pi ya kajing ketli bangkit ya kalengkor wat la kalong kabarit ngangit skam baka daga jingket kli ka chongpi hagawai gaski tin sayo kanong ka papahatam na ki imlang ka salang hendray kanong ka papahatam na utray ng buo ng tao ngangit skam ru ba kinong ilam ki ba syakmat na dumi president ki secretary ki don jisay kata ka jingket kli hoy idon ka jingket kli bat ka jing champang kumno banyalam ya ka kunhun ngangit skam baka negaski hi barok away bat ke cingkit thamai ginong katkam ginang seiru susu ye ginong ilam ki badon ke cingkit kli omtang ke cingkit kli na ka ka union hendai ke cingkit kli ru na menta ka ri bat ke jaj benriu hi barok away ngakir pat tang away haswa bangan song no namang don sibuni ki kintian bangan keren ba kaway ba pindon ya ka jingya teli kamut bangan don kaway ke jingmot kajing yateli kamdon kamdeye bangen don jakawai kajing mot hakano kano kam ki bangile hendai kajing yateli kadai bangen don ya kajing ya buram markiliang kajing buram ya kajing ai jingmot wei pai wei le kajing buram ya kajing ai jingmot lang baro kawai bat kajing ya buram hakikam ka bai kitrei hapo ka union ngengai skam bagajing ya buram kan kentiu bat kendang ay mesim ya pika union banang kiu saprang ngai kublairu haswa ya bangin song ba ay bagan ka union kanang kiu saprang ay bagan union hi kanang klain ha ka jing sekri ya kari bat ka cai benriu kublai sibun tijun pangayos ngo bagadon kating ya keren ka jongpi balai kata karong blue anong yapi karong blue kaladap ban kerencai aga jingim ke jongpi hawa pilak sakot sekini rekam karong blue kadon la ke jong le jingmot kata kade ke jing tibet terekam ke jongpi bat ke jing terehok ke jongpi Roswadi and also hakin pereng tiong bapilong profesional la rekam ngadon ki perlok ki badon ki bayu pulih lang mencua ki badon kita teriru kum ki asya ki sakwi kum kita ki asya kita ki accredited social health activist pabideban so sarong lu ba apu snem mencua bag sarkar India ka wanra ya gani kita ka asya ilajit kerteng asya balai na hipait imba ka sanskrit ka bamut pilong ka jingkermen mut hope kilong ke jingkermen na ki imlang salang na jong ni bagata kada urlong si Shahi balingong ay kata kanuksa ngan ay kade for COVID-19 kita klam COVID-19 hakaba ka pertay ka linear ka wat ya ka jing sumar hag snong ki berit snong ki behet ani pu pi wat ka snong nga mga im mentahang ni sot sulong na to ko por pleha wan ki Shahi wan wat yani kita quarantine center kublai sibon kata gede mo pilong ke jingkermen na imang salang wanumdu jingkermen na sotu ke jingye
kapal pihak mat andai kenal apa kesorkar India kawan ra ya gani kebenta kata ban pelong itu kumpeti accredited social health activist kalau omru bapidai kita kipaya kiba jar keinlang salang namarum mulon betep pitrikam kumnun dari top arli dikijat kiba boleh ulah ai pi ulah kerkui pi piak ngai ngasi gidon kiba bangkit banba dijikit kiba kia Andre songo sisyawa pinjuut pinjunam tamang ayo sopat leng hai nong yalam de pia ut Andre akmat pai pinjuut so tenat ya kata Wapleng pindu mensiem ialah kejong kekam ke bapitre. Pio ijinyo ibarat ngatet kedetan ko honorarium makin mau ba kajikerku kadon ha bapitre hok ngadu mensiem. Ublei wa persat yang yi wei piwe ke mensiem upendap upendiang. Bada ba piat kelinti ke babet baro pindon kenu kajingkwa raha dan dia benteri tok dia berjaya dari linti hok ngan itu pi kumbak kian ke jong blei ko ong baka hok ke kintiau ya kita benteri baka hok ke kintiau ke long yeng long sen ke jong pi ngangit lala ban penhe pensan ya la jong ki khon limba ke ni ke kam du ke dem de kibon ngadon ki parlok mga itu ipi mene ngai ngaso tenat ban iba wala ki train kita ki asa ki bala ong mene re tang ko honorarium andre lengkin ong ba kinhaban yad ban le krong na kawi ke yesu ke yeng de timbai tu jingyo kila ban pimbit timbiang ke jingdon kam yeng sen kata ka di jingkerku ba pinum la ban nyoi ke jingkerku para hagoi ke si nganong ipi inda tila no kerta inda tila syong nakakam dani ke ba pitre pinsiyo ban nyo ya kata ke jingkerku ko jong boleh kata kadai kecingkiman apa kemensian gojong pi ambar boleh kelayo pancakri hok ya kemensian di bau boleh ulah persat bapi terpinglong kita di syakri nak bentar gojong pi nasoru banong bahoi pinanghap ya tingku sibon kijinge ngai jui nak kapor bapi hap banmi sesurok pandawai lah gojong hok Wanam solong marway, anong ipi, hakano no kapor, kapapidon kam, ngindon na senda jongpi. Namar kumba pila ay, iya kapor ka jongpi, kapor ba upay ba, udon kam. Kamtam, kung mga ito ipi mine, habang ilit, sikay ng kendong, habawat tang doktor, umdan, tang nurse, umdan, hindi mapigi, asya ngangit, upay ba, unong ino ipi. Don kam tam masyong ali, idon kamtang ban were ti mangangit agata kapor ni hapde mangipat ti ban were pa ba na gamenta jong pi kum kini orang ba idon hangi apo ke sla perte kata de ban ai ti ke yang kemon habang idon hakenu nu jing e bangin ya perkhat to kum ni kum tai de min long kita ki bopet namta ke jingpa klen don kenu jing trai sio dengan
ya baru ki pajba ki badon hagane ke jaka ba khamta mi pi asha bi ya ke ba phila pelut ya keski gaya ke jupi ya kini ke ruang ba ki badon hadin jonga ki bala sendan syakane ka program ya ke ban ai min sim lem la ke benta ji wei pi wei te hagane khimat kadno da ki sukmen ke bakrau ya ke ban yang hakmat jupi ki asha ki badon ke benta ke bakrau hak imlang ke salang Pi pindai su tang kita ginong tray tang kita ki health worker Henry pi pindai ubudlum jong ka imlang kasalang budlum jong ki slong ki thau kabang isong isa pipidon ka benta ka bakraw ha ka imlang kasalang ka bangidon dei mabi ki ban nengkong ya kawan kendu ya ki badon ka don kang bajirap ha ki slong ki thau kaba mga mapinggan day mapi kiban isyam ya kita jinge bat haring kata pade kinyo ya kajing kermen bat ta kibadong kam ya kajing penkia kiyo pipidai kita kibadong kajing kermen kibadong kong bat banten airu ya kajing penkia ngayo i bat ngasyam ha kay jaka kabangadon ngayo i bat ki asya kidon siya kabalita kabakraw ya kaba kintre sutom na kapor sa kapor kimi dang step na ying ya kaban late na gaway kaying na gaway jingkang siya gaway jingkang ya kaban pek ya tekilong kimi kiba armet dese ibadon dese kihat kibarit ki klung hato ki donem kionem ya ki injection ki vaccine ki bafar day maki kiban shek day maki kiban pek day naman kadaw ngan saya tu kawai tu khana ka balangkot kabanga sudai banong ma pipidei ka syarak jong kisnong kithau ka bangidon nga sutu pikendu shibun ke jinge ha ka jingem ke jongpi bat khamtam ha ka jing twei namarnya tip biang ba ka jing twei ke jongpi kamdei ka bahe ka tulop kamdei ke jing siu ka bahe ha ka long tang kum ka insentif ka pinyo kadai kebarit adu kata watla kata ru pidan lade na kabenta ka imlang kasalang na kabenta geri pagajal pendu hisakri hok penep hok yala ka jong ka kamram den mat kadaw nga sudak ti sukben ka bakraw haba ki nong yalam ki jong pi ki khot sa kane ka program ngam ngudei ban kentak namar ngoy iba kalong kabenta ka bakraw ya kabangin ay min simlem naga benta jumpi ki asya ki kinong song snong ki badai kinong pang ba pidai bani kendoro ki diaw mensiam ma anrai lada pilai daka khmat ka bapu samrthi ki tang sia i api ki lakman ki tang sia i api ki lasnuyo mensiam ha kata ka jingpang ka jingsitam lane ka jinge kabaki ki kendo kum kita ki nongpang namaria ki nongpang ha ki snong ki thau hamta ma ki nong kendong dei mapi ki bawanra ya kata ka khmat ka bapu samrthi ha kita ki basyam ya kita ki jinge ki nongkran ki bana syakmat iba kerman yuria ya advisor badi bai snehing badi MDC ro kilai ka jingkran ki babon ma Sepang ka responsibility ka bapipidon kum kita ki nong tray hakane ka jela ka baye ka jongi kendiat hakane ka por akwa ban perso kendiat ya kai ka ba ngaro jong way pa way brio ngidon kam lightly ki balong ki basic needs kita ki jingdon kam ki ba kerpang kata-kata ha ka jingim brio ka baningkong kadai ka yeng kesam kabar kabam kadi bat kabalai kadai ka kot ka chia te ha kane ka jela ka baye ka jongi ha ka baye dai ba ka yeng song jing sa nganod banong yimdan su kita ki nong song snong ki ba khandon
kayeng lajan borok lesing ila banong ka state jungi khandai persen kila don ya kiying song kiying sa kibapaka Hong Kong kiwi kijaka jong kari India ladangi ya ken hakabam kabalong ka basic necessity ro hakni kari kabaye jongi ngatarai omdan su obandang syathan la kumno kapam kabang yo banbam mensep mensi badjan mir niyo Andrei hado mendapat kejela kadang mat ya ka weipat ka jingek ban penurlong hado kini kisni ki pamenta bat kata kadai ka koj ke khia ban penyo ya ka koj ke khia jong iwei pa iwei nong song kalong ka challenge ka ba kraw hado kata Today namar kata daw ba ka sarkar India kalaseng ya ka National Health Mission ban penyo ya kata ka koj ka kya kabapura na kabata kinong song hakari India hi borokaway kunthup ya ka jela jongi today namar kata ka daw abala yet bria kumno ban penurlong lane ban penbyang ya kata ka koj ka kya hari India borokaway kila sedang ya kane ka kunhun asya how ajar san but day namar kata ka daw ya phi ki asya baro lakhen ba pidei ki sipai ki ban ningkong ki ban penpoi ya kata ka koj ka kya ha inong kendong ngatharai phi tip bahaya ka statistik ka mortality rate hapo ka jela Meghalaya jongi mensua kala kiu hado kata balai ka kiu namar ba kata ka koj ka kya ka ba ki longkmi gidai banyo timla setia banyo amtang bagi jengai na kini ki rural health center nayakran na ki CHC lai ki jengai na ki jaka sumar hari kani ka jingpang kawan kendet mano ban penpoi ya kata ka koj ka kya hakum kita kilong iya panisro sorong mentangi dan yapi kini ki asya kiban penurlong lane kiban penyo ya kata ka koj ka kya hakita kilong kemi kiban mat ya kita ki jinge hakapor baki dangarmet lane hakapor baki yo kelum Swa bendan mapi ki asya ka mortality rate hapo Meghalaya ro kala kiyo hado kata namar ba kata ka jingkot jingkia kamlong kapapiang lane amla pat penpoi sedu kinang kendong Andre ladang iyo compare na do bala seng pi ki asya ha kane ka jela ka baye jongi ka mortality rate kala hiar kadai ka jingtrai sitom jong pi ki asya namaria kata ka record bangayathu kadai bangasim hadien ba laseng ya pi kum ki asya kaburam bat ka jingero ya pi baro ki asya kibala trai minat kibala trai sitom ya kaban penyo ya kata ka koj ka kya kababyang haki longkmi ki baye ki jongi kajing yap jong ti kelung hakapor barang taro kalahir kata-kata nado bala form ya pi ki asya kata kalong katkum ka statistik nado arpau hado arbusan kalahir seki arpau persen niyai kata baro kadai da kajing trai sitam jong pi ki asya namar kata-kata bidan ya kahok bapinyo ya kaburam
lengba kini ki jingtrai sitom ki ba phi phila syakri hakim lang salang ngakarman bawat hapreng kata ka jinge ka ba phi phimat hakikam jong phi ki ba man ka si ngatem la kadai hasor ne hanong kendong lese ka jingsyam jong kata ka jinge hasor ba hanong kendong kaya pher marngarung ada way lagi beliau ke ubaim ha sekinong kendong tengah tep ha ya ka jinge ka baki ya kendo la ki dei ki health workers baper ki asha niki nong hikai niki no ki jingtrai ki badai senong kendong nadu ki aganwadi niki gei do ngatep bahaya ka jinge ka baki ki kendo ha kinong kendong rengi sorong pat wad hapreng kita ki jinge ki ba phi bimat wad hapreng ka jinge ka ba phi bimat lengba ka jingsio ka baret ye phiro are ka khmat pho samki phi don bat pikit man ka si banai ya kata ka jing sakri ka ba byang na kabanta ilongkmi hakani kari kapiye jongi oirung asa quarantine kat sabangalen ngasa sa quarantine ngamanya uso hapren kata kajing sa quarantine jonga ha kata ka por bakani ka khlam kadang jur ngam simyo inars ngam simi doktor banwan ban keli ngilong kumno rengasu sarang bahapreng kata ka jinge hapreng kata ka thma ka baka jela jungi kadan ini ki asa teng ngalawang kilawan pendik penban nomor khari si khari step bat janmiet kiwan ban keli long kumdo kata kadai ka banga snotat pelat hado kata-kata bat hang ni ngayi bapleng kita ki real soldier kita ki sipai ki ba sisa kidai ki asa namar haba kila banwan bat janmi bat staf lada kim dei ki sipai ki ba sisa pila banle akumta ngam tharai hayeng jongaro don ki batrai asa takadaw ngayo snow ban ngatep ba ya ka jinge ka ba phi ya kendo ngikerman ba kapor kan sapoy ba kani ka kam ka ba phi trai kan sathaba hakanu re kanu kasni ka kjatsi ka ba shai ba ka ba tension kan sa shat halor jongpi ha kanu re kanu kasni kapor kan sapoy nginyai ap ya kata namar ha ka jingsau jonga marwai kum UMDC lasnu dei ban penklan susu ya karkom trekam jongpi ladai ban equip susu ya pi la ka dei ha ka jingnang jingtep lane haki kor kibor kiba pipi dan kam lade benang pen klain susu kenang ba pi penyo banai kata kajing sakri kawa khamba om tang ya kajing sio hanrai ka knowledge kata kajing nang jingtep kaba pi dan kam haba village semadan tma lade manangai lane menang sam susu sapi wei pe wei are kaba susi kalong ba kasorkar hak jaga bakan upgrade kan penba lade ka PPI ban sakri kaladei ka por ya kasorkar bakan pep hado katno kata ka jingtrai jongphi hado katno kata ka jingkit kli ka ba phi kum ki asa phi don na ka bantaban wan ra ya kata ka koj ka kia kababiang hai kilong kmi hakani ka ri bi jongi amdai tang bakan pait sang yak taka jingsio ban penkiu tang yak jingsio are kadan kamro ban pai siki wei pat ki banta ban pelong ya phi ki well equipped person
Aman ngisiu tu banai ya kajing sumar kababet kababyang kadon kam yapi ba phintep ba phintep janai. Badai namar kata-kata ong badon kam manai training yapi lese lakadai manu banai lani sisin lai banai lani sisin sisnam ro. Tabaka training kapapaka ladai banbu bahkan long rutin yapi baro ki asya. Esok kabangan bundang ta asang nai di kesra. Hawa kinong ikon ini kapos layo nganun tunai ba nganun tunai balai namar kanun ko tang marsteng gabot pating gabot tingin ba na tang gabot namta kapos sila nambagi ikiyo na mo. Ako ay nabati ikiyo kapay pa kapulay ko. Namta kapos kipili. Ide iwan chalot walang kakabot kapay pa apulay ko. Namta kapos bahero ngangen kispa tangne gabut yang hijab dari rumah ini tu sudah gabut kemau kispa gabut rekat sang kispa nyamukra kita dari imigrasi di Mesir hijab mudi sudah sibuk Batai kisah sebenarnya bahasa Islam sedikit inilah Islam halo ketimun di persen boleh gula sibuk thank you bagian pensiun yang dinongketkan dagaba pendeng yang sash Secretary juga seng mau don sha kewe ke Jakarta mak bandar negeri Kapur. Tinggal lagi jika kita berjumpa nak bentar kita kita tunai John ka seng Meghalaya Asha Workers Union ni dan ke bok ke yang yapi baro lainut bapindang ya treshikam bapindang la ban dan yalam ya ki para Asha Jauh mau jauh mau kamsha kemari bapindang yakiu Syaprang Iran hagi yang baru. Ina agar sesisian kecutak tiga berjumpa. Kita isi boleh Isa Shri P. Kita isi Kepenelaran mo kilo ki bakot kepat ke keteng gejonga. Hagi tinggal ki bapun ki bangidon. Ublay udon ringkat bat ni job bat ki tinggal le. Kidon cibon ki jing caweng asya. Hapok gajelahi barok kawai. Bateng teng kidon ki jing caweng asya anak kaliang jong ki snong ki tau. Tang na ki dau ki banyem la ban priang le se ki de jing ya kri jaka jong ki le se ki de nak dau ki jing ya kerdo kam baki kwa baki bahayeng hasem jong ki bapen ya snong. Kinjet ya ki bahayeng jong na jong. Ki bakum kita kikis ni lakmat. Da ki pau teli kikis hapo jong kine ki lai teli kis nam. Hanrei kikis ki bangiyo baro kilang success ni job load ki. Tenang taru ke ai ke bas ngau tanadang ne banyu i kelong. Ki Asha ki ongkong ngilanya ban pong ya kane ka jan samba blue. Namar ngilek ke petrol pump ru yo i jan samba blue. Ya cabe theni ru yo i jan samba blue. Kat sa banyak jan samba blue. Nakaliang jong kami galia Asha workers union. Nila asyam ya kajing kit ni pak da kajing tho. Sa mission director. Bat nakaliang jong utai mission director ibade isa MD Kumar ila IFP da ki kut ki ba itanan. Ha ka ba. Nila ban phong kumno nang tapat de ngi chu phong ba no tang ikut. Bat Kai kaba kampen kaman niya ki Asha. Ki Asha kidi tang kilong 3 months so bha jong kokot kya. Ki sacrifice sila di. Nakabenda ki bapang ki basitom. Hapo kasnong katau lane kadong kathan.
Henry dah kila pang ladi dan manu ba pet ba isan ayeki kham dam ha kapor jong covid lem tu dat isan ayeki so sat ke jing em kum ki asha Sasisian kami kaya Asha Workers Union kasim ya karai lang ba ban pan na state government bat kum juru na ka NHM ban yo ya ka cashless benefit na ka banta jong ki Asha Teka so ban ong kaneli ni kadai ke jing job ka bakraw ha ka ba baro ki Asha jong ka megaya state menta ki bala de ban biang gitu ki kot kisla ta ki la ngatrai de ki spa agot ki la don ki ba poi hospital ki ba tia ha ki private hospital pila yo ye ka jing suma free na ka banta ka jong pi so sarong ye ka jing job jong ka union ka ba mangi ni don bat kane ka jing job kam dei ka jing job ikong mira kam dei ka jing job ikong soni rei ka dei ka jing job ka jong pi ka jing klan ka jong pi ban ya kersan ni ka jing ai ka jong pi ka kti ka diang ka kti ka mon ka jong pi ka pelong yang ni bangin klan bangin sakmat banang tri ka kam banang ye dawa na ka banta ka jong pi Nang taha kami di bet ki mobile phone nak liang jong ka LHM ka ay ki Asha ki mobile phone ki batad ki apps ki bapun ki bangi hak ban download nadu ki yuwen nadangi indan dawai nang taparok hat ki kam ki bangi le ni hak ban update bet hapo u apps te ka ka baja ka phone ka bangi yo ka hang no lada ka hang ngim lak ban submit report kamot ki incentive ki jong ni ladu naga ting so khya ni le banyak kran Isa MD nga so bangam so la si jaban ai kating khoble ye I wan ada imdon chu bat ni hapo ka sit ka ba mangi dan ila le ska jakala jong andre ki kam ki ba bahama ki ba mai ilale ngin ai perto ye ki si junom ha ka ba manta ki asa jong ni I ki la bat khan da ka tablet ka bala ahe la kat ka laptop denyam te kita ai kini ki tingat lenti jong kami kana asa Workers Union ha kini ki singan siya to ye pi Hasyo abangin don kene ke conference kidon ki jingja ki bas sausi ha ka ba ki Asha ki sa weng na kaliang jong ka department niyo ya kita ki siti ha ka por ba ki Asha kim patre bantre ka kam Asha men 2006 dangan bakala ki wan khot ki Asha na yin to sa tre kene ka kam nomor beli bam dan jing siu da ki Asha ki la tre sa khamad dai la kham dan jing siu ki la persang bantuang banyi ki Asha Ngasko kum babaro ya ki Asha kila pelong betang kum kiti supe po ha ka ba makiki use da kila ada ban use ki trono ya ki ni susi bangin I kata nomor wat na kaliang ito ka department kila sang bande ya kata badia kata ka jaka ka dei ka ka bangilap ka dei hapo Riboy district ha ka jaka ka ba mangangadon hadin bangila ayat nila putien ya kata nila persyang ban puli na ga guidelines jong ka NHM Hato ka don em kum kata ka rules ka ba maki kila banwangi kesa ndrengi claim yu I hapo ka guidelines bakan don kum kata nakaliang jong ka mauhi ngila ayat sapo DC Riboy district banpa ka jing tho namar ka city ka ba poi ki Asha ka poi hakating nakaliang jong ka DC office jong ka Riboy district deka ka ba sngo tanat pan hadin mangila I kendo ba DC ngila la ban solve ya kata ka problems holy si kidon ki Asha ki jong ki bom try bahaya ka kam Lesi kidon ki bala trai palat ya kakam. Tengok snow ban kentu nak keniang ke jonga. Nak kebentai kitu kiba snow tu kiba melak ban trai bahai kakam. Ngajuong nak kapor sekapor. Snow bah banda bu ya resignation ke letters ke jong pi. Kenang bakan nomlong ke jindu nong yo pai ba jong ke snong ke tau. Wei si sin ma pi dang trai kakam pat. Sim ya ke jingket kli. To sim bakan ya kakam kadi ka kamram ke jong pi. Bat pin pendap hok ya ka kumba kalong. But ini kam ibangi tre ngasngau kalong kecing kerku sisa kecing im kecengi kumba ka keten ka ong ising jau ibaret ipelong ya keduriau ba I insentif jengi Asha balai hajat tengka ngasngau ila ban biang gijing don kam habaro si balai dai nem desa sisian na kaliang kejonga